Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an ka Voice of the People Party VPP da kawai ka sur klajit UMDC na nong thamai ba Winston Tony Lingdo ban shimti kum u Chief Executive Member CEM ba thamai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHDC ringkat bat kani ba Denzel Reynard Chen Ru Ularung Shaka Executive Committee EC bathamai Hagabede baga jingpin bet iki kamram portfolio president ka VPP ba Arden Mila Basayomon ula ong ba ka party kan hi haga jing start jing CEM batmai ban pin ben uba Basayomon ula pun pauru ka jing smongu halor ka jing tray kam jing ka AC ka blalet nyo da ka ba ong ba hapo ka jing yalam jing ka VPP lala ban pin bet ya ka rukam tray ka KHADC bat banwan ra ya ka jing penyat hok bat jing sin shar bakhoy Ulagdawru yagi kamram kiblala ban pendep hapo ka jingenam jeng usi yang berimba syambolang renja kum ka komiti penyat jing siu kam bakhun ka jing penbet ya katna trade bat ilaka bat karukom penyat kam ka bakhamle kerki Henry da ka jing penle jingmon Shushu ubasayomon ulaong baka isi batmai kan beteng bente halor kini ki jing sedang kathong kan long hi ban beteng ye ka jing sinshar bakhun bat bapin pau khnang baka KHADC country kam da karukam basaiso bat bajanai ka VPP kalak loy ban pendep ye ka jing kular hagi pat ba ula penram mau tangsian mangani ngila rai kini kamat po assembly bat ka party ngila keren ban persya ajur ya ka jingthu jo ka sarkar ban shimti hino ban sam tolop ye kinong tray jo des council ban dai hakani ka khep ka bangi yo ban keren ba lada ka sarkar ka smukhya shisha ya ka des council lani ka jingkru pisah po des council ka sarkar ka ban penhe ya ka budget allocation nam ta ka des council bat ka dai ban ai da kata ka one time bailout mo ka ban yarap bor pisah bor tengkai ka des council ban pentlun ye kam bat ru kawairu ka bangila banjur kalong bala da piso kya pelai kloy ya ka share jong ka dis council ya ka ba u minister u badiru u deputy chief minister u la kular nga thai pla yosno da lagi jong hiskor pia dan po house ba u minister u la kular ba la kren shai u ba kanum don gum kata dan rengi shko ata mani rap te ninget banang ni shkhaman maka ik ba kren po assembly anum la ban pen ban kaladi ba kumui maka dik assurance kin haban pendep ya kata te ngi kerman ba nang ni shakmat kumbakalong hi ke ni ka jing produk pisah ka jing hiran la ni ka ki ba shem jinge ki dik atli ki dis council kata ka po JHDC ba GHDC ka KHDC hi la ka sarkar kampan thot kanum don kata ka jing produk pisah khamtam ha po kini ki khindiat banai ki ba ka BBP kalailam ki isi kadon ka improvement ha ka revenue collection hakibade ki kaptu kan ni ki revenue earning department jongka dis council ka haba ka party ka rai ban sei ya u MDC ban mi jongka nong thmai ban mi bujli komu CM kadai ru haba ngi budin ya kan ka isi ka rai lam di ba semborang renja bat uni ude way ne ki EM kumdei tamu de way na ki EM mo kana ba pin so tho yo piong badi tamu de way na ki EM ki ba don hasan ba ki ba trei kum ka team hakan ni ke isi ka bala let no ala ba no mo te namar ba ka jingtrei jong ka party hi kalong ngile hang tai da nong rim bagandon ka continuity ban beteng ye ke sin jam ki ba bahai ke ba UCM u ba la eno ya ka kam mo kan ya shafrang ngipet bat na pedeng kini ki EM ki bedon ha ke isi uni ude way na ki EM ke ba ya ringkat hagi babun ki khap ubala sungthu khambhai gar kom perkhat ba gar kom trikam jongka party bagi isi hakini ki banai blale ni kita ki party kili ikendo ino kimli ikendo ino nama kita ki party ki besensha ni keren ni kanong rim lejong naru bangi seng ni ka party ngile chupai ba halor kanong rim banwan ra ka sensha khar bako mo kata ka vision ka bangi perta ban pen empat ban pen bahapat ban pen keladon nang taban kentiu ya kayo kokot banwan ra ek ILP bani khon ban pinio ek ILP bat ban persyaru ya jingfu jo sarkar ban tiir ya kata kala sa ni klempuri ya kata kanong rem ko jing e ka party
kabanget ya ka kabangi kren ngim kren ya kabangim temu kamut ngi kren ya kabangi temu kum ke parti kabanget ya ka kabangi kren bat ya kabangi yang kum ke parti kam don kanu kabangi ngin la ban shu pediang lar kawan na kanu kaliang ru ba phin chu wan ong ba phin chu sei te ki mar po ndo ka bamon nagari ki jing ngin hapan yang persya na kata kadau nong actin juga parti ki jing ulah depan ai ke statement nak wedi bakani ba anda kata kapor kala dengi bangin le kat kum kata kapor kalau rawa ka parti kanum susong klikti haga bedi bakani banta pi sotho hi ni de ka parti wala ngi dan tanggal kindiat ngut ki MLA ki MDC le se ko ngi la bon hapo hasil ngi don UMP jungi bolong bon sen ka tandong idon sibun ki mat ki ba ka parti kala keren hapo parliament bat kaniru kan de ka way ka isu ka ba ka parti kan keren om dei taman su ai ndrei UMP jungi onle ela ka jong ka benta ka ba don kamban le halo ka nongrim jong ka parti ka jungi pi kombakalong hi ka kata ka situation lani kata ka por ban bujli em kampat arais namar kaniru kami namar ka jing shitom ka jong UCM ada de UCM shitom ngathai kan mi kum kani isu kani ka development ka ba ngi menta te kan de bet tang hapreng u ka jimi pujli hapreng jong UCM bat ru ban pendap ya ka jaka ka bathli jong UCM bala ino lesi kan long ka bapla lada pitip ya ka jing shitom ka ba uni unong ilam jing shitom bat ya kikam ki ba upen telun de kum bakalong hi de tat hadu ba kata ka jing shitom kala so kala ban khia imat kum bakan pentut ya ka jing trikam ka jong u ni unong ilam ba jing ba ula suri ban ino bat kum bangi jong hi ka parti ka nget kata ka nongrim banginum song ha ka syuki lemda ngila ban peni kikam te ha kapor ka ba uni unong ilam ji usung thu ba imat kan yang abangan pen ikam amar kata ka jingsitom de ha ba kum kata kapor ba ti por long tang khandya por te kam don kanu ka jingdo nong le se ban ong ba ula susong jubor ha ka syuki klem la bale kai kam pat simba don ka ba kum kata ki bor ki ba phiap an so thu ka sarkar jila ba ka council ka council hapo Meghalaya ka ye pher na ka council hapo Karbi bodo bat ki pagi council ki baling ba ka para 12A jong ka schedule hi kanum la bandon ka jinge tengkho hapre ka council bat ka sarkar jila nama udon la jong uput jong ka jing trekan te ka council kanum la ban ong ba kan hap ban yeng persya ya ka sarkar jila kata kam de ka jingmut jong ka council idan ki subject jong ka council ki ba ka sarkar jila kamla ban tukulat lesi bat baka kwa ban I ha ka council ban penya ka council kanum don jinge ban penya deki don ki subject jong ka sarkar jila ki ba ka council kamla ban chu tare kluma ye ka kum kita ki subject te ka don uput ba ka don ka jinge fair pada gini ka atli ki bo ken ma kata kalong ka don kam bengin sotho ya la ka jong ka role ka benta la ringi don po council ni don po state tenrei habangi phai pat Syakini ki rukom trekam lesi ka mi ka jing ko ba fifil aban perkhat ban modul kalong namar ba kawan kata ka jing so party leni ka politics ka balik se la ban le jubor tela ka soka jula ka le jubor ban tukular kan don ki khep ba kan ni tungkho jing namar kanum don kala ban chule jubor namar ka council ka de ka autonomous body labo ka council ling ba ka constitution te ngam I ba kan don kanu ka kata ka jing tungkho nama ngim le apo council ban ong bangini le persya ka sarkar ngile council ban pendep ya ka benta juga council kam de bani le persya ka sarkar telar ka sarkar ka ko ban khangla di gani upai ba am tau di upai ba stat ban bisa ban ngir nginum ko hidu ban ong bangini le po council tam bani le thma ba ka sarkar kam dot ubah ka ji perhat bat ru ban kentu yi pai ba mo nomor ki pai ba nong kersyam ni upra mala kila kerki pala mo kirki ge ki kirki ya ar hufra ha te
haba kikir ki iu ar pupra ni sudan ban kentu di pai ba mo bakinesha ka parti kan trei ka iga bade ban trei kat kum kapor khana ba kadum don kono kono ke jing bakalah ke jang di ka kamram jong ka legislative branch na des council ban pentip so governor ba sa DC department halor kan ka jing in kam khnang ban nagaleng governor ubari u constitutional head ula ban notify pat ya ka election nak taban jit pat u CM thamai